Lain da u shnong. Kine ki Driver Association kiba wan ban sakhi ïa ka film Driver Taxi. Te ryngkat ka jingdon jong ine i supporting actor iba comedy tam ha kane ka film mynta. Khublei bah. Te kane ka film mynta kaba la pynsamrkhie eh ka dei ka part jong phi hi. Te phi ka dei ka scene kaba nyngkong na? Em, ka scene kaba ar. Kaba ar phi la don mynta. Kaba nyngkong ka dei kaba ksiar. Chuban ksiar, kane ka la dei kaba ar. Nga ai jingïaroh ïa phi bah, phi bit palat. Te kaei ka jingkyrpad jong phi sha ki nongkyrshan? Jingkyrpad ka jong nga ïa ki nongkyrshan, ïa ki paralok, ba kin wan ban peit ïa kane ka film Driver Taxi. Ha, ha. Kiba la ai jingkyrshan teng ïa ka film Chuban Ksiar. Chuban Ksiar, ha. Namar ïa ka Chuban Ksiar ruh ngi la pyni hapoh video. Ha, ha. Ngi la pynlait hapoh video. Ki bun ki paralok ba ai ka jingkyrshan. Ha. Te kumta nga kyrpad biang sa shisien namar ka ki phew phew snem nga ïoh ban acting ïa ka film. Ha, ha. Te nga pan ka jingkyrshan ïa ki paralok ba kin wan peit ïa kane ka film khnang ba kan nang lah shuh shuh ban act shuh. Kham pynbha. Te sha ki paid Khasi jong ngi, phi paid riewlum jong ngi. Ma, phi kaei phi mut ban ong sha ki paidbah kiba ju. Ha, ma. Ha. Ha. Ka dei, ha. Ha. Ka dei, ka dei, ka dei, ha. Ka dei, ka dei, ha. Ka dei. Ka dei. Ka dei. To khublei shibun bah, ngin nang kitbok kitrwiang ïa phi. Te kane ka video kaba nga rim mynta ka dei ban pyni ïa ka ha ka YouTube. Te kum nga na ka liang jong nga ruh nga ai ka jingkitbok, nga ai ka jingïaroh ïa phi. Te nang trei shitom shuh shuh. Ma bah, khublei shibun. Te khyndiat bad i, ïa ine i Regina. Te kaei ka jingong jong phi sha ki paid nongkyrshan ka Ri Khasi jong ngi? Nga poi mynta kane ka sngi mo. Ha. Ki sdang ban release ïa kane ka Driver Taxi. Ïa kane ka sngi te nga la ïohi kat kine ki supporter te nga sngewkmen bad nga sngew ïoh bor shuh shuh ba kin nang bun mo kaba la shai shisngi kaba shibit ruh. Te nga dang kwah shuh shuh ba kin nang wan kyrshan ïa ka film Khasi jong ngi. Ba ngi dang sdang ba kine ki artist baroh kiba don na ka jong ka sam ki nang kham kiar shuh shuh namar ka long kumta. Haba ki la dang don ki nongkyrshan ka jingsngew shitrhem kata ka jingtrei ka dang kiar ïa. Te ta ka daw ka long kumta lada ym don nongkyrshan te ngi duh jingkyrmen. Te ha kaba ïadei bad kane ka Driver Taxi ba mynta ki release, ka long ka film kaba itynnad. Ba ta baroh kiba la ju ap. Ka dei ka film, ha, ha. Wan ba support ba kin peit da la ki jong ngi khmat ban sakhi ka jingtrei shitom jong ngi. Ka dei. Te khublei shibun ïa i actress Regina, kumno tu jaga, jaga. Regina Lamo. To, khublei shibun. Ki nang kitbok kitrwiang ïa phi ha ka jingak jong phi ma. Khublei shibun. To, shi kyntien bad i actor jong kane ka film, i main actor. Te kaei kaba phin ong ma phi sha ki paid bynriew ka Ri Khasi jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka film? Kane ka film Driver Taxi, kane kaba la pynduh thiah duh dem, ba la pynsyier mynsiem namar ka dei ka film kaba la shu kham sliam. Naduh 2018, 19 to shuwa Covid. Ha. Nga shait ngeit kawei ka kyntien pat lang dang ai ei mynta sing ba ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep jong ngi ki wan ban ai jingkyrshan ïa ka film Driver Taxi. Nga kyrmen haduh katta bad nga nud ban ong ba ka long ka jingshap. Ka jingshap kaba khraw na ka bynta jong nongshna, nongpynlut, ki artist baroh. Nga shait ngeit kawei ka kyntien ba President barim jong ka ri India, APJ Abdul Kalam. Ka jingkhot snow kam dei kaba phi ïoh ha ka por ba phi thih. Te ka jingkoh shnong ka shisha ka dei barabor ba ai lad ïa phi ban thied. Ka dei. Nga sngewthuh ba ïa kane ka ktien nga pynshong barim ïa ka jingshong barim ba kano kano ka kam kaba ngi leh. Ngi sngew lada ngi buh ïa ka thong ba ngin poi sha jrong ban poi ka jingim. Duh thied duh diang ka lynga mynsiem. Te nga sngew hadien kane ka jingduh thied duh diang jong ngi ka la da ka jingbun briew kiba ngi shoot kane ka film bad hadien ba la ap haduh 7 snem ban ïoh pynlait. Nga klet lut ïa kitai. Dap da ka khmat ka samgi da ka jingkmen kham bha ïa ki paidbah. Ka dei. Khublei shibun ïa ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep jong ngi ba ai jingkyrshan ïa ka film Basei. Bad kane ka jingkyrshan jong phi na ka jingpeit jong phi na ka por sha ka por ba wan ba mih ka film Basei. Ngi ïa ïa ka lawei kaba phyrnai jong ka film industry hapoh ka jylla jong ngi. Ka dei. Bad ngi skhem ba kane kan dei na ka lad ai kam ai jam kaba khraw hapoh ka jylla. Ka dei, ka dei. Khublei shibun ïa kine kiba wan peit bad ki ban sa wan peit ruh bad nga don ka khubor ban ong ïa phi ba paidbah kiba ïeit ïa ka film Basei, khamtam ka jingkyllu ïa baroh ki nongshong shnong jong ka Bri Hynñiewtrep jong ngi. Wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka film Driver Taxi ba la ïadon mynta ma nga, nangta ki artist ba bun ba la pynmih da ka KK Pictures ba la direct da Bah Kevin Kharlukhi. Bad phin ym babe re. Ngim dei ruh ba ngi shu kyrpad ïa phi ban wan, hynrei ngi la ïaleh katba lah ban ai u soh u bang hadien ka jingtrei shitom. Te ngi khmih lynti ba kane ka film kan nang bteng mynta, wan peit ha ki sien. Khublei shibun. To khublei shibun Bah Hilarious, kumba phi i mynta ine i dei i main actor ha kane ka film Driver Taxi. Iba phi la ju i ha ki news, i trei bad ka Nga don bad T7 sha mynta la. Ha. Te na ka news channel jong. Te mynta i don mynshuwa bad ka T7 kumba i ong. Te shi kyntien, kaei ka jingkyrpad jong phi ïa ki paid, shi kyntien ba halor kane ka film jong phi mynta ba kin wan. Ka jingkyrpad ka dei kata hi ba kumba nga ong rat ba phin ym babe re da phi wan peit ïa kane ka film. Ngi la hadien ka jingtrei shitom jong ngi, ka efforts ba ngi buh, ngi la ïoh ïa u soh. Ka dei. Ba bang. No? Te wan paidbah ban sakhi da la jong ka khmat ïa kane ka film bad phin ym babe re. Ta. Nga kyrpad ïa phi sa shisien bad ka sap ka phong jong ngi hapoh ka jylla jong ngi kaba ngi don kan sa shu kut ne ïap noh lada dei tang ha ngi. Hynrei lada paidbah hi u ai jingkyrshan u rah ïa ngi strong, ngi ngin sa go bad ka jaitbynriew jong ngi, ka sap ka phong jong ngi kan nang go shuh shuh khamtam ha kane ka line ka film industry. Bad kan dei kawei ka lad ai kam ai jam kaba mynta ki nongshong shnong khamtam namar ki nongdon sap. Wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka film Driver Taxi, ba la sa man kane ka film Taxi ka 10 tarik, kane ka 12 2025. Ka ban bteng, si, ka ban dei shi taïew ne ar taïew. Kata, kata, ïa, ïa, mo. To, khublei shibun Bah Hilarious ïa ka jingpynlut por jong phi ba khyndiat jong phi. Te ngi nang kyrmen ïa phi ba phin nang bha ha ka kam acting, ha ka jingshakri jong phi ki paidbah, ka la ha kito ki kam jong phi. Nang shait nang khlaiñ, U Blei un kyrkhu ïa phi. Wah, hai ta ba. Ta, ine i actress jong kane ka film Driver Taxi. Te, kaei ka jingsngew jong phi, ka dei ka sien kaba nyngkong ne kaba phi don bynta ha kane ka kam acting? Ka jingsngew khyndiat ruh ha kajuh ka por, ma ka first time ma nga shim bynta ha ka film. Ha. Kaba ju mih ka nang noh ha ki music video lane ha ka. Ha. Ka dei ka sien ba nyngkong kan ka mut. Te haba phi i ïa la jong mynta tu i long kumno tu ha screen kumtu. Ka sngewtynnat. Te halor kane ka film, kaei ka jingkyrpad jong phi ïa ki paid Khasi jong ngi? Ka jingkyrpad jong nga ïa ki paid, ki paid jong ngi, ïa ka